Hadin shisngi jong ke jingsha Thombor ke Bashirkai ha Jammu and Kashmir Pahalgam kabala penyap ya arpo perangut ki nong jengok kai perthei kitnat sentiat bor pahara ha ka arpo lai terik uyayong arajar arpo san kila pelat ya ki dor jong ki laingut ne ki lekno ki badan kiti ha ka te kam haba pelat ya ki te ki dor katanat kala ong baki dei ki badan ka jingya dei bat ka lashkar e toiba bat langet ba amduna ya ka arngut ki dei ki banabar ke India kat bakari ka dang don ha ka jing sngosi ki bor pahararu ki dang yele kat bala ban wat ya ki lekno bat ban sei madan ya ka jing thmu bom don jing sngosen ei jongki lingba ka te ka kam Thombor ka resistance front ka bare ka proxy jong ka seng lekno ka bala sha khang persha ka badan ha Pakistan ka lashkar e taiba ni ka let kala shim ya ka jingkit khli halor ka te ka jing Thombor ka bala jia ha ka arpo artrik uyayong u Amit Shah u menteri ka tanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng hadin ka te ka jing jia ula her bran Shah Kashmir ban bishar banya ya ka jing long jingman bat lieutenant governor u Manoj Sinha baru menteri rangba ka jella u Omar Abdullah u Narendra Modi menteri rangba do kari u badan ha Saudi Arabia ula penlingkot no ya ka jing lek jong u bat ulawan pai kerke sha India shwa ya kani u menteri rangba ula penremru ya kani ka jing sha Thombor bat ong babaro ki jing erap la ai sha kito ki ba sha kata ki badan shadin jong kani ka kam shirkhei kin sha pengat ha ka an bat kinam lan ka agenda ka ba sneu jong ki kanam jap satya ka jingkut jingmut jongi banyale persha ya ki kamle no kalong ka ba amla ban penki bat kan nang yai klan shisho la ong u menteri rangba u menteri ki kampo yeng ke jela u Amit Shah mentakasngi ula ai buram ya kito ki bala sha penyap haswa ban IT ya ki met jongki shaki bahayeng hasem ka ba ula pen sngoru ba ka bharat kanam skap jar ya ki ba kum gini ki jat jing penting kat kum ga jing ya tho jong ki balat im ki le no ki la kli ya ki ka e kan nyam jongki bat nang ta ki la siat yap ya ki te ki breu ya ki met yap jong ki to ki bala sha siat yap mentala penkit no da ki leng sun ki yeng ki sem jongki ka civil aviation ministry kala betha ya ki company leng sun bakin penhiar ya ka jingbo dor bai leng sun khnang ba ki nong jong kai perthei ki ba sakut ha Kashmir kin yo bandej phai no shala ki yeng ki sem la jong ki nong ba ki ba kongsan jong ko ri ki ba kin thop ya ka Delhi pan Mumbai ki don ha ka jing para ka ba jurbha hadin ka ni ka jing sha Thombor jong ki le no Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya